Presiden Kari ka Draupadi Murmu ka lapli perdaya ka state level program ka Year of Positive Change ha Praja Pita Brahma Kumari Ishwariya Vidyalaya ha Raipur Mentakasni. Ka Coordination Committee jong ka G20 ka lakmi benya ban penbit penbiang na kamta ka jingsong shngai ba ka jingai bet jai renti jong ka G20 New Delhi Leaders Summit. Haba penya ya kajing yalang ban khmi benya ai ki rural bang jong kathain bashatei kari hanong ba Delhi ka menteri katnat platengka ka Nirmala Sitharaman kala banjur halo ka jingdon kam ban kentiu ya karukom trekam ha ki regional rural bang da ka jing penat kami ki teknologi batmai ka skim ai kam ai jam jong ka soka pedeng ka belatip kum ka Atma Nirbhar Bharat Rozgar Yojana kalala ban pentam ya ka jing bu thong jong ka ban ai kam ai jam Kipat ba ki basong basa ki khaput jong ki lomba Himalaya jong kari kila rakhe ya ka Raksha Bandhan mentagasngi ba ki Indo Tibetan Border Police